Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Kanlong shisha ka jing sarong ya ka them riphoy hi borok away da ka jingdon ki Jaka Pule hapo ka jongka ki balara ya ka nam ka buram hadu ka jala borok away ki balapau shakmat ha ka bansai ki khna ne ki samla Pule ban kiu shaki clear lom ka nam Kaba da ka jing tre shitom jongki wat Hapdeng ka jingsha penjari da ki kendon khangdam bapher namar ka jingwal lingshop kan ka Khlam jingpang COVID khat khandai penban ka jing tre shitom lang nadu kinong Hikai bat ki khna school kalawanra ya ka jing peteng ban ai jing Hikai shi ki khna lengba ki online class da ka ba pendon kam da ki WhatsApp bat ki we ki lad ha social media Kani kalong ya ke School Alpha English Higher Secondary School Kabadon ha Nongpoh Kaba kate ka Jaka Pule kabala kiu menta ya ka jingdon ki khna Pule hadu komba ar harjar tam kala ai ka jing shakri ka babha tam e shaki khna wat Hapdeng kat kani ka jingpang Khlam kabala kta da ka jingkhang khrdap shwa shipor ya ki Jaka ai jing Pule Ka Alpha Higher Secondary School mentau snam ar hajar arfuway kalayo ya ka jing itu nadu ka sarkar jilla da ka sernot lengba ka tanat Pule puthi kum ka Jaka Pule ka bapteng ya ka jing Hikai Hapdeng ka Khlam da ka ba pendon kam da ki boit technology ya ki bala jutep kum ki online ne offline classes Habalayo banyakren berkakong WK bla principal kate ka Jaka Pule kala ai jing khuble ya baro ki nong Hikai bat iki khna school bat kerpang lang ya ki kme ki kpa ki bala shimkhya na ka banta ki offline class kata nadu nursery class hado class 10 bat iki khna online class nadu class 11 bat 12 house nam arhajar arpho kumjuru mentau snam arhajar arpho wayแต่คันเด็ดแม่พิลาบนปะไตกุมไปงี้ยกสงบบัดงี้อีรูปพิโยเอกนิก awards นะกะ state government ฮัลโหลกะจิงชิมแค่จงพิหากันเป็น pandemic เป็นปุเรปุธีกิขณะแต่แม่คันเด็ดพิลาบนปะไตชะพังจงกันนิกจิงยก award จงพิบัดกุมโนกะจิงยาลันตีจงพิในกะ pandemic บัดพิลาบัน handle บันอายกะจิงปุเรกะปุธีกะปะกายกิขณะ Kini ke pandemik ngi baro ngi mishim kemi unti bat ngi poi berkat du bakan long ke bakumnu Nre nadok mencim senam haba kini ke pandemik la one shop leng shop yangi ngasngau ba kejing do haba kejing khang halor jing khang jung ki school kejing do kalong iki kena kamtam te ha kejing berkat jungi lang kum ka nagle ka school ba kino Hikai la khot yaki ba ngi la berkat ba ka badon kame kalong ba ki kena kim shula ban shu shong ha yen khul le ki bon benai pada bangi sutu ba ni lang mon ba ta ka lockdown ka long tan si benai ini ginang beteng ba nang ing sutu ka long ba kata ka lockdown unti kena adu lanu kin play pa bat ni perkat nam ta jing biang jo ki kena kam ta jing Pule jo ki nada ki sudon be yen ki shang shang ni satai la ni ki le kai la ni kim ta ki kot ki sla jo ki kamot ka jing do nong ya ki long ka ba sibon adu kata bat anda bak sarkar ni kelai kum kat jing pentip menong bangim la ban pen bat kelas yaki la ni kum no ngin bat kelas yaki ngin pen fail yaki kelam promotion ndai ni bat ni sneu ba ki dei ban pas ni dei ban kiu kelas bat ke bakila nang pa na takram le kren la ki no Hikai ong to ngin le ke ngin so we started ni sedang ka bangin le da ki worksheet ni te ba online class kam ni siang jing kam tamang ki rural areas ni nong kandang ni nama buon ki kumik pa ko buon ki badon dai don no gidang buon ki bang la ban yo smartphones la ni ka ta network shaki shnong ki bakisa la ki le ki don ying sem ki kim yok network ang ta kala ki balip spang ga me spang ga ki pun thot do ta ba ni la persiang ko online ru dai ni pek ba ni so tho ba online kam kot ya baro ki kena banang ta don ki me ki pa ki badon ta ko ke smartphone ki kon ki don laingot sangut banang ta daw ka shem jing shibon tingi le kren para no Hikai le ong ba ni day man le something te ngi sedang da ki ban le da ki worksheets
ni persiang ban ai ke bagi dia ban pulih tangi ni mark nagi textbook jongki ni ai ki bikin tho aki copy jongki nang ta ke bagi tho kum ki jingkeli ki ra sha yen ki me pagi wan shim ma ki kena ki nim sha ki bikin wan school kim long ban wan nang ta ndai ban pen kham ya school long hingi wan level wise kapor ki wan ki pre primary ki me pa jongki pre primary ki kena school ni ki wan kum ta tang ki pre primary teachers nani ki wan ki LP UP kum ta tertem bat kadon ka cycle ka bayar untuk Khlam sange bat ndem ju khap ni abri on ni school bat nang tangi barok ki kena school ki yo ban Pule de hani kas nem bat ni sedang bat ka blended mode of instruction ni sedang bat ki online ni le ki ni Google Classroom Google Meet atau ni le ki ni WhatsApp teaching dari don video recording ni kini lang kniat kendiat nang tangi pak ki SMS bat kum ta ter bat kani ka don pakai problem ke baki ki kena school ki basa sya jengai siapa kim rakot ki kot ki sakim don hakti jom ki tangi le no ya ki kot ni shondor ki no hikai ki shondor ki shupa ha ki WhatsApp jom ki bat ki tu ki kena kam tang ki ba you we na ki la yo jim toy but kani nga ngo nga ai kublen ko you blay ka idea ke ba ki ai hangi bani la ban sedang kum kani ke but nado mencim snemi ala jaral ko but ngai iba ke jing Christian jong kino hikai we ki Christian adu nursery but lada ki kimi ki pa ki la bor ki la le hi ya ke bangi la le na school ki kena ngai ki la don AA kejing hikai ke bangi ai na school ke bangi le kan ni khamtam golong ba ni kwa ba ki kena school ni kin long stay connected to their books and textbooks and school lessons ndai bikin shu Khlam don AA baro shi lockdown te kan ni kala rap shi bon oi dang kong ni kendo jing hi ki ong ki persiang ayu ki alpha school kumta na mencim snem ndai aka bakut hingi iba ni ke yu so ba ki mi ka ki Christian ki no hikai ki trash tom but nangit scam ba kani ka award ka maniyo kan ka award of excellence ka maniyo ho ni Khlam le tam ta maniyo award nrei ni le na mar bangi ni don ka jingkit nan ki jing so kia ki kena school la ki shushong hayen ki le but ni kwa ki ba ki nang wat lemba kan ni ka lockdown ro but ni la wat lenti but ngit scam ba ki nong ya ki officer ka education department la ni ki we ki no hikai ki batte pat kuntar ter ni yo kan ni recognition but ni ai kublai ai ngo shishaya ka education department jong ka state la ni ka state government jongi lengba ka tanat Pule puthi kila ai ni kan recognition o shisha ngim shimle num ta any recognition ka jing khat jingi kolong tak num ta ki kon rate jongi ki kena school ni rei ni ngit scam ba kan ni jing persiang jongi ni yo kan ni jing itu ba kan ni ka award ni ka kusnam but sai sen ngai kublai ya ka government ya kan ni ka snem ru ni yo a jing sha ka dei kerja hat trick ni yo sai noi kai jongi isa madhav singh ni donani blahi kai ni nadu dang samla le join but ni but kejing yang ne jongi kejing long faithful jongi but yo ka support shisha na sir singh the science teacher jongi ju kersiana ki por baro ndai tangi benlon kam ban hikai science nei ni don kan ka eco green concern club eco club jong ka school penyat biar telang bikin hikai pai kan no program ya kan no program school ju don ka bai nong em la di in keranga ndai kersian bai ka school but i persiang ban wat ki lenti ki lat kuno ban hikai kham bhai ki kena school by hand-on activities ni practicals ni da ka online la ni da ki kanu ka kom ban hikai i persiang ban wat ki lat klenti ban kam su thu shu no hikai ban ngasu sorong ba isa sing isa ibla hikai ban ni la slam yo ya kan ni ka kusnam na ka state government ka tanat Pule puthi ha kan ni ka snam ban ni ai ngo shisha
ya boleh bat ya ke department bat ya ke state government entah kan ni. New York also we got award the district award for best scout and scout master is Anand Sweat. Kani kede ni kuat man penslul ya ka progress jongki ni Bharat Scouts and Guides School. Nama ngai bakadon jingmut chibun kani ka jingdon jongki Scouts and Guides kani ka training ka ban ai jing im yaki hakala syai kala wei ka ban pelong breu yaki haka akor ka buram ka trek ta mangikwa ki kena mendai tam chupa se ki kot keslan dai ngikwa ikiru bakin le bani don armut kino hikai betrishtom nam ta ka Bharat Scouts and Guides tu imesia danok se isa Anand Sweat oh kini gede ki iki engis ngawa ngini ai ka syam nga ingu he kino hikai baro he ki ba trishitom nam ta jingro jingpa jong ki na school ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat no ken ngini em pumi ai ketika covid khat khandai kanoy kun persya ya kini ka Khlam